Kajing puli na ka kitab o Isaya kalenong basan pupra kadikhat ka baningkong hadu bakandai trai blayu ong kumni to kerkat kat bapila wat tengkai to panjam yala ka sur kat katuroi to pan bana hakipat jongai ka kam tam sneng jongki hakayeng ka semu jakob ikipop jongki kile menwat yang man lakasngi bat ki kwa bantep ekilanti jonga la kumba ki dei ka jaj banriu ka bakwa le hok e bat ki bom ju landat ya ka anyu blai jongki ki panangai ki an bishar hok ki kwa banwan hajan ublai ban lei ngi aisha jen it lada mem ju salia ka ban lei ngi yalen yaladi lada mem khen snap satya hakmi hagasngi sha jen it jong phi wat yala ka jing subha pat phile tomet ekinong trei jong phi baro hakmi phia sha jen it tang ban yamai ban yasho bat ban kura briu da ka ti da ka jong phi ka jing sha jing it ka bakum ka jong phi ka ne gasngi kan am pan poi sha baneng ya ka sur jong phi hatu ka dei ka ne ka jing ka ja jing sha jing it ka bangamon kasngi na ka bantau briu pon pensu tomiladi hato ka dei da ka bau pendem yala ka khli kum ukha badda ka bau thia halor ka jan berni badu depai hato ye kum ka ne pin khot jing sha jin it hagasngi ka ba padiang hun hau trai hato kam dei ka ne ka jing sha jing it ka bangamon ban lao no iki kenjri ka jing boman ban loj no iki sai khom jong ka juar ban ai lai lo iki basha ban ben bat ban kedia iki juar baro acu kam dei da ka ba pi ai jing bam lem yu bathan bada ka ba yalam yu raitong bakhlem yeng she yeng la jong da ka ba pen kop yu buriu uba pi yu i bo leng khoj pat wat buri yala di nau para ja jong phi ti hang ta ka jing sha jong phi kan sa phalang kum ka step prangam bat ka jing pen ko ye phi kan sawan khala ka hok jong phi kan ya akhmat bat ka buro mutrai kan bot ye phi na dien kum ta pin khot bat utrai un sa jubab pen perta bat dun sathi ngadon hang ni yak tien jong utrai kasam basan phuai yak donot pasngosi basngorit ablei men om kanchaj to isin ai nga ablei kat kum ga jing e bisin ai jungmi kat kum ga jing sbon bakrau jungmi to pandam no ik jing le palat jonga to sai phar yanga na ga jing boman jonga to pan kho yanga na ka pop jonga ya ga donot basngausi bat basngauret ablei men om kanchaj ka jing le palat jonga shisha nga tip iki ka pop jonga ga yai don tengkranya khamat jonga persha yami marwai ngala le pop ya ka ka basnio khamat jongme ngalali ya ka do nut ka basusi bat bas ngoret ablei men om kantan namar ha ka jingknya mem sngoba ka jingknya thang nanga kanom pen hon yami ka jingknya jonga haublei ka men sim ka bas ngoret ya ka do nut ka basusi bat bas ngoret ablei men om kantan ya ka do nut bas ngosi bat bas ngoret ablei men om kantan kajing pulina gospel bakhoj kat kum Matthews kalanong bakandai kad khot khat saw bat khat san kisnran Yohanes Baptist kilawan show Jisu ki ang balai mangi bat ki Pharisi ngi sha jin et Henry kisnran jungme kim sha jin et satya teu Jisu la jubab eki hatu kibala sha wer sha ka jing khawai poi kha poi man kila mo banle sngosi kat ba unong lai kurem udang don bat ki Henry kan poi kapor haba yaw nong lai kurem an shim no naki te hangta kin sa sha jin in ka gospel jong trai